ki kubor nakaslem jong unong san hima. Kalong ka ay ka ba pendio man sim bat ka ba pensosi yang i baro kinong hikay SSA hapo ka jela Meghalaya hakaba hadu menta ka sengi arpo trik jong benai Desember arajar arpo wei ka ba dei ka sengi ka ba khado ka ba ngi na kaliang jong kinong hikay SSA hapo ka lama jong ka Meghalaya SSA School Association ngila ai por ya ka sarkar jela ban penurlong ya ka jingdawa jongi kata ban pelai ya ka song pisa ka ba shispa 100 crore ka badai ka additional fund ka badai ban bon da ka state government na ka benta ban siu ya ka tulop shekino hikay SSA kat kum ka kaping norms jong ka samagra shiksha abhiyan kabala sa bat ka state government lani kabala don hak account jong ka state government hakini ki i license ki bala dep ti kum ka dak kajing persya halor kajing skap menti jong ka Meghalaya Democratic Alliance hapo kajing elam jong isar Conrad K Sangma kum i chief minister nakaliang jong i kinohikay SSA ngin pelong ya ka non cooperation movement persya ya ka sarkar jela kaban sedang na do lasai ka sengi ka arpoitrik u Desember arjar arpowei bat kapan kut tat hadu ba ka sarkar jela kan siu ya ketulop badangsa jongi kinohikay SSA hakani kan non cooperation movement baro kinohikay SSA hapo ka jela Meghalaya kinom shim benta hakino ki program kibala ptha lane kibala pha banle da ka sarkar jela la kidei kibawan na kaliang jong ka education department ne na ka health department ne na ka sport department ne na kino ki department kibadai jong ka sarkar kibala pha ban pendep haki school nalor kata baro kino hikay SSA kinom shimbenta ya ki program kibadai shabar na ka education la kadai haka election duty baro kino hikay SSA nginom shimbenta show lani nginom perform show ya ka duty jongi kum ki BLOs lani ban perform ya ka duties hakabai dei bat ka COVID 19 awareness program bat kiwei ki program kiba pha nakaliang jong ka sarkar Meghalaya.